Khubor yepi barok ki paralok ki bayo sngeu ya gini khubor ha gini janmet. Panagay skam mo blain kurku yepi wei kat pi snap bat yo sngeu ya khubor jong u ha gini janmet sa jisen biang. Ban pule sedang na kwa ban pule na kitabu Ezekiel kalanong kebakat wei kedekat kebakat khandai. Bat ngan ai yaki ka wei kan do not. Bat ngan bu da ka man sem bat thamai hapo jongpi. Bat ngan weng no ya ki do not mau na ka do jongki. Bat ngan ai ka do not do yaki. Toy ublen kurkhu yaki ne ki khubor. Pengila dep pule na tin ka jong blei. Bat hakne khlimat tongin duai hashwa bin sedang ya gane ka jinga seng jongi au blai kupa jungi bab neng ha gane ka khlimat kanol pendap biang ngi ka mesem jong ka jing kemen abangila ban yo sngeu ya ka khubor ka jong me ha gane ka mit bada trai ngat wai kerpang na ka benta kinong ya sim benta ha gane ka mit nadu kinong ya lam jing wai nadu kibar wai kerpang bat kamta musyakri ujong me uban ai ke khubor hangi baro akni kamet dor lengkat batu ayo gujing nang jing start kenang mula ban ai hangi khubor bade biang na benta kini ki sngi ba khaddu atra itu kur khu kini ke jing sang ke jongi kenang mgala ban khring yangi kamjan shami na ko be ko po sakwe pat tuma pi ko bat gilai kilat ki jongi Yagini ke pan kerteng batiang tamu Jisu Kris menta berhala kerta. Amen. Paralok kublai sisin biang bepilai join ya gini kejing seng. Badak ni ke por ngin yo no ya ke song service na ki samla jong kebalang mau ko yo. Bad hadin kita kin ya dua sedang bad kin saai hangi kejing wai ke bagerpang. Barang ni kapor ngan ai no kapor sia ki samla jong kabalang mau ko yo. Haki paralok ki parwangai baro ki bape ya kana ka online program ke jongi. Ni khot sngau bha bat ni peding sngau bhai phi baro sia kana ke jinga seng yelap ke jongi. Bat ngi scam ba phi nyo ya ke jingker khu leng ba kana ke jinga seng yelap ke jongi. Ban sedang ya ke jinga seng ke jongi pengin phai sia ko jingruai ke number ke ba lai spa khaksan nak ba thamai bat arspa prapupra nakabarim kabaong ngin lek nginya lek syaseyan Ngikiba if you try kajik men ngin penda ngin ya so la harka jingwai ngin ya so la harka jingwai kumhaka kerukpa kumhaka kerukpa ninyale shaseyon seyon kashnong bai tenat niya lesha pransha seyon seyon shamba kuluble Kibam to you blay, Kim tre bandwayaro, Henry Kibala penime, Henry Kibala penime, Kibanka jinyaro, Kibanka jinyaro. Yale shaseyon seyon kashlong bai tinaniya le shapran shaseyon seyon shlong bakuyuble kajing ruai kebangi ya ruai kalong kebas ngau tenat ngin ya le shaseyan ngangai skam bai iwe piwe napdeng jong pi
pi kwa ban le sya kata kasayan ya kaba Jisu la pen kre ya pi bat yanga ka jing roi kaba al ka bangi nyarwai ka ne por ka dai na ka jing roi ka number kaba shispa prapuwe na kabarim but chispa khnai punyau na kabathamai kaba ong don kabor ha kasnam gujong Jisu Christ kasat yangi bat nga kerpat ipi we kaba pe ya kana ka program gujongi ba pinyas no lang bat ngi ha kana jing roi kaba al gujongi Lada kikwa banyo lai nakapo don more hugs now Lada kiwa borjing pen shoy banjo don more bapula hagas now don kapo sedang ia ke jing aseng ke jongi, tong ini pai saya kau jing roi ke ban rius pa arpau nak berim, ke ong pen priang ia ka. Ablay ubah pa ujang ubah mening kadang kita bersukuman ke bakra atrai namar bami lapalai ingin lasbun kismai kemasau kiba care sadang ingin ke sengi berarti sengi akhirnya kapor hasya pengin sedang ya ke program kejangi atrai idwai sampai meskoha bandona kat lembat kinong keren lani kinong yasam kenang bakila ban yasam kat keman kejang me but yang iruk kamtam kinong yasngap ai ba ya ki Khubor kenang sya atrai kita jing hikai ya kecim kejangi ba malang kasngi batu dang ya kuru ba me ya kibriu bara akhirnya ke partai kiba yasem ya kecing senjar lengba kini ki klam lani lengba kecing to da to ker me ki atrai pentengan ya ki
Bato dong rekat lambat ngi menta nabang ini kapan Yesus Kristus kedoi. Amen. Hakan ega klip matpat ngin ai shapi ka jingruai ka bakar pang ka bakar teng ka akopa. Aku aban ai kublai ke balang mau ke yo bat kitu ki samla ki bala ai ngi ke jingruai shongshit bat kumju ru i ke jingruai ke ba kerpang ke ba sngau tenat bat ba sngau thiang kublai sibon na ke benta ke jing sakri ke jong pi na ke benta ke kam jong kenrat parlok ke ni ke por kel de ke por ngi begin yo sngau no ya khubor ke jong kublai bat toai ublen don kat bat ngi wei pi wei bat un kurkhu yingi kat bang yo sngew khubor jong u hagani kamit lengbai pastor es nyauta bat kwa banai no yagni kapor menta hai pastor es nyauta Kebelah pi barok sachisen pat pengapriang sobai pi sekani ka met kebalai hakaba ngini sami ka gospel ka jong Jesus Christ shapi barok ki bala banyo i banyo sngo umjuru shakiwi pat ki ban senang pej hadin baru blai un kerkhu yangi kumbaula kerkhu yangi hakisngi barok ki bala lej ko banai kublai ya pi barok kham tamru e ka bala mo ke yo ka bala le bha ha ki benta paper jong ka jin shakriya ublai agane ga clip mat ka jing ekran ka jongi ka subject ka bangin ekran hagane ga met ka dai ka jing bujli do not ka ba job balale da ublai ka jing bujli do not ka ba job ka balale da ublai Syabangnya sakmat tongin pendem kle ngine duai. Try play jongi bhabnang. Topanon kami nga osyakri barit jomi try. Bayame on pen kraw, bayame on pendon burom magani kamet.
Bat baya ka kerteng jom metrai on yalap shiki breu baro. Baka don ka bor ka baplah metrai ka ban penkelai ka jing im jong iwe pe iwe. Bata penan kami ngau shakri baret try haki benta baro. Pendap do men sema kho jome. Kum juru ya ki baro ki to ki bas ngap bat ki biyo I bat biyo sngau. Ngi duai bat ngi pan haka kerteng jong Jesus Christ. Amen. Omda kamdon ki bakren menta ki sngi shapang ka jing bujli donut ha ki breu ki bapang ki babun hi ki kep aba kren shapang ka jing bujli donut ki long ki bom job lese ki miadai handai tang khniat ki bayadai bat ka jing shisha kalong ba ublei pat ubatau yangi ublay jongi bu ya gani keju karukom hakaba uong ba un bujli donut bat ke donut ke ba per bat ke ba kham kerpang hakaba ublay don ke jing temu naga benta jongi ula thau kerpang yangi ke ba per iwe na iwe pat kalong ke bala pau haki ai ke bala jia kamet jongi bunsin ke juyele prasha yakino kino ki ai ki ba wan chapo jong kamet lada kamet kam priang ngini I khndiat hang ni ngini I ya udo nut jong breu bat hang ni udo nut ubalayap bat udo nut ubadang bha ya uba on sabujli no kalong basnyo phla ba uju blai bala thau yangi hakani gurukom udah ni ke jing start ban bujli thamai ya ka jing long ka ba kanja man sem jangi bat ulalu jule ya kani ban un sale ru bat un yai le ru na ka banta ke buram ka jong ublai tang ba ublai ju penbor kembang ala kren na basdang ublai usha ula ban le ya ki kamba ki ba per tang lada ngi ailat ya u haka jing im ke jongi ine pai bat nga shu isaya kalanong ka baneng kong rekat ka bakat pra kong ale to ngin ya sait nia lem ong utrai lagi pop jong pi kilong ki basau han kin li kat kayor laki la sau ptu kin long kum unyu lang brot kajing khat kajong utrai uong ale nginya site nia lagi pop jangi kisau han kin sali kat kayor lagi la sabto kin long kumunyo lang berat kili kat kayor kibala sabto kin long kat unyo lang berat ke ai kijing mut hang ne ka ba ublay ukren ka ba mut badon ke jing pen khoi ke jing pen khoi om ke ba malu mala andre ke jing pen khoi ke ba janai ya om de ya ki jabo jaban henry ka de ya ki pop jangi namar ba ki pop jangi ki long shisha ki bala saw betu bat ki bala jaklia hadu kata ban ngan yai ai ong blai ngan ai haki ya ka wei pat ka donut bat ngan bo da ka men sim mathmai ha po jong pi bat ngan weng no ya ki donut mau na ka do jong pi ong ublai ngan ai ya ka wei pat ka donut ngan bo ya ka men sim ka bathmai ha po jong pi bat ngan weng no ya ka do nut mau na ka do jong pi haba pik pai bhai ka ni ka khat ka don ka jingmut ka bakhia uang bon bu ya ka men sim ka bathmai ha po jong pi un weng no apat ya ka do nut mau hato ha po jongi don da mau ka do nut jongi ka long da mau hendrai ka ni ka khat kam theo ya ka ta namar ba umau hi jula ban shong nani ban don hapo jong ka do nut la ni ka met jong ubreu
cái jing mut hang ne mau ka mut cái jing long ba cái jing long ba mut lop cái jing long ba runar cái jing long ka bom blay cái jing long ka ba ya le prasha ya blay bat ka donut ka ba u Jisu u blay u ong ki breu ki ba rendang rendang ka ba mut ki ba yai pen hakik ke thale ki ba yai pen hakik jing mut ki jing perkhat ki ba yai perkhat ba kata ki jing perkhat trong ki ka long ka ba dai bat ka ba ki wei pat ki ong ki kren ka long ka ba bakla bat ha ka ba ngim sha ai ka tien ka jong ublai ba kan long ka nong rim jong ka jing hikai lani ka jing nget jongi ya kata kan la khot do not mau han rai ublai u ong kwa ban weng no ya ka ne ka do not mau na po jongi barun ai hangi pat ya ka man sem ka ba thamai ka man sem ka ba long ka ba ya trailang bat kata ka jing long khoi jong ka bneng ka man sem ka ban ya trailang bat kata ka jing long ublai bat ban ya hakil lanti baraki an ki jong ublai Ezekiel kalau nang bakat way kerkat ke bakat khandai ber pheu ya ke bangal sedang bar ka ong shu bat ngan ai ka do nut do yaki bakin dup ya haki an jong nga ong oblai ngan ai ka do nut do haki ngan weng ya ka do nut mau bat ngan ai ya ka do nut do ka ba mot ba ubriu ulah koi biang sa chesien namar bah weng no iki mau ya ka jinglong ba mutlop bat bala ai pat ya ka do nut do ka ba mot ka jinglong ka ba koi ka ba khia ka ba janai ha ka jing koi jing khia ha ka met ha ka man sem baru blai ong ondang ala ai ka do nut do aki kin ya haki an jong nga kedan ke kendon hang ni bakito ke bala yo mat ya kata ka jing thamai yo ka do nut do ka ba blai ula ai hangi ngin ya haki an ki jong ublai ke ba mut ngin ka ngo ya ublai ke dai kata ka jing mut jong ani ka dekat ke ba mut ngin amel prasha sho ya ublai bat bakita ki jing mut ki jing start jong nga bat ki jong ni kinom long sho ki jong nga hen rai kin long ki jong utrai kin long ki bakat kom ka ten ka jong ublai ke ka ba ulahikai hangi namaru try menta onom kren direct shu yangi ula dep ai lupa yangi ye ka ten jong u ka balong ka jing kren lupa jong u hangi ye ka ka bangingen le knam ba yangi on panem rekhar shu ka ya ka ong bat kin sumar ye giniam kirukom jonga barkin le ya kite kin long upat ba jonga ngaru ngan long ublay jongki barkin ya sumar ya giniam kirukom jonga kani ka kran sapang jonga por ba Jisu om pat wan long breu ha ka pertai Ezekiel uday shua jong Jisu Christ bat ha ka to ka por bat ki jing le niam le rukom kidang ya saprang kham tam ke jing knya jing khriam kadang don ha ki to ki por khnang ba ya ki pop jong ki breu on site bat ya ki pop jong ki breu on pen khoj no bat ba ya ka jing ya saj apreng jong ki nong pop padu blai on le da urang ba leng do kata ka dei ka jing mut ha ba khot chapang kiniam kirukom bat kum churu ka jing le jing ya seng ka jong ki ka ba man la ka tayo ha ka ba blai uang kin long ki pai ba jong bat ngaru ngan long ublai jong ki kadon ke jingkular ke bakrau adu kata ke jingkular ke bathiang bat ke donbor bat ke baskem bo ublai ongan weng ye ki mau ke donot mau ngan ai ke donot do ke bamut ke jingpen khia ke ba janai sakawai pat uong onda kilale kata kin yaj hakil lenti jonga haki anji jonga bat ngaru ong ublai ngan long ublai jongki kelong bas ngotonat abang isngap ikikular ke jong utrai ublai ubakrau shibune
Kani gede ke jingkular ke pela uriu peman shubu. Ula ban yo ka do nut ka batmai ka kum ka jing start menta bagi doktor ke laban bu ya udah wipat udah nut. Henry unda lakhia. Udang long hikum jo ka bamot uklam don jingkala. Haka jingmut je berkat lanin ban pai no wak naki pop jongo. Ka jinglong jongo kampat kala. Henry ke jing bujli ke bala le da ublay kala ban pen kelas don ya ubreu baro away. Bat un la ban le ya ka mon ke jong ublay. Habala pen kala ya ubreu da ublay. Kabamut ba ublay unum le bor ha uta ubreu. Kabamut ba kandon ke jingnya tre rengkat lem jong ubreu bat ublay. Ha ka ba ubreu un sya ya ublay. Ba un wan tre ha ka donut chango. Namar ba ka jing kelahi. Ka jing pen weng no yo donut barem wasneu bat ban bo do bat hamai kanom la ban long klam da don ka agreement hap deng jong ublay bat ubreu. Ba ubreu un ko ngo bat ublay un kerhu. Bat un le pla haka jing em ka jong u. Kadon tang ka wei ka lanti ka ba ublei la ban le ya kani. Kata ka la ban long tang da ka bor jong u Jisu u balayap hakal barina ka banta ki pop jongi. Ka jing ka la ka ba shisha kan long lang ba u Christ. Barhabo Christ u don hangi kumau pol ong om mga syo u ba em henry u Christ u em mga. Barhabang ngila IT ya ka jing em ka jongi hau ha ka jing penyat ka jong u Chris unle iki kamba ki plata ma ka jing em jongi lang ba ka bor jong men se ma khoi ke ba mut ba ka don ka jing ya trailang hapo jonga bat u blay bat bangin ya ai o try ka lat banwan shim no ban weng no ya ka ni ka jing long ka ba sneo donor ka ba pop ban bu pat yang epi da ka donut ka batmai ka jong utrai ki kam ki apostol ka lanong ka basaw ka khot ka bakat ar ka ong bat om don jing pen em hano ha weipat na ba om don ka weipat ka kerteng hapo ka bneng ya ka bala ai hap deng ki breu da ka ba ka dai ba on pen em yangi kane ka dekat ka pen pau shai hangi pen pau shai kedar hangi ba ublei wong om don hangno lane dano lane how no will pat ubreo om don like tang ha ka kerteng ka jong utrai om don hang te habneng om don hang ni ha kendel henry ka dei tang ha ka kerteng ka jong utrai Jisu jongi bayangi on pen em kani ke dekat kamut ya kata kibabun kibreu yang ila ya thuk pun sin balada kibreu kani ke perthai kilong ki bastat ki banang ki batep kinong bar om don syu ka jing ya penyap breu lane kan don ka jing khia ka bajanai ka babha ha ka perthai lada kibreu ki lalong ki bastat namar kibreu ki khanya ka jing khia lane kata ka jing koi ke pura ke de ke bawan tang lembaga ta ka jing start doktor lane ke jing start ke late nang ba ki school ba henry mentahari Amerika ki babun ki breu ki la de police school hapa ka perthai pro ka wei mentala bun ki breu ki start henry ka ba phla ka long ba ka jing ya penyap breu lane ke jing ya snam kanang kham jor shosho ban ya ka perthai men shwa ka badang dum bana Hato kani ka ke solution lani kata ka juba baon wan ra jing khia haki briu haki ni ki po ki babun kinong pule college ki langop menta haki haki jing ya di kiat haki jing ya di bu ai haki jing ya di secret haki jing ya di drugs ka jing ya di duma bat ki babun ki briu ki perkat ba uduma perkat ba secret ulong ka ba ublay isi babun ki breu ki perkat bakalong shibentana ka jing em dang mana mestap ngasngap ik radio hapo jongka FM khasi jongi ke batai syapang jong kumno balai bu khasi ubam kwai bar ubam tempel kadau kalong bakilawan ra ya ka jing itu khana ka balong kum ka puris kam
Hakaba haka jing jisha ka wanra ya ka jing hikai ka ba wanra jing haka ri jongi. Namar kat kum ka jing wat bnia la syam bahari jongi. Hadu sau peu na ka shis pa angot ki briu ki layap na ka jing pangkan sar. Om na kinu ki down ka long ka jing bam pathar ka jing bam ya kini ki jing bam ki bom khoi bat ki ba pen ma ki ba pen man sao. Ngakwa bania tho ya pi. Bagi ni ki breu hagi ni ki por mentah ki sengi. Da ka jingek jongki ki purskam. Da ka jingek penbut nam lang bat ki breu lan ka jingek pertu but. Lan ka jingek sngau start ka jingek sngau nang lan sngau bakiyo kiyo kick. Lan ki sngau lalong hai kata ka jabeng jongki da ki baki pendan kam ya ki drugs. Da ki baki pendan kam ya ki ni ki jingdi ki pas sneu bat ki ba peniap ya ki om tang ya ki hi kepen yapru ya ki wei ibreo namar ha ka jing bom snotho ya ka jing mot jong ki la ban le ki kam sneu ki ba haru kam balai ki kam sneu ki mi na ka daw ka jing le si ka jong ki breo ya la ka jong ka met bat ka jing it jong ki sha ka jing bom man ka daw nut ka ba sneu ka daw nut ka ba long mau bat ka jing keu ha Canada barhaki wei pat kiri jong gini ki jajing di pasniu kelanang jur syuk hakini ki pok. Kalau ngosi ban perkat. Barki babun ki breu ki syak peniap da ka jing tok ka jing luti namar balai baki kwa ban le ki kam ki pasniu ban di drugs ban di doma. Kanu ka bagi yo mat ki syukwa tang ban tok no ala ni ban le ai khnang bagi yo pisah. Kala penlong rau ya ki babon ki breu shenrang bat kan thai nado ki samla ki rangba ru hado ki temen kaspa ru kamla ban ai jing kemen la ne jing suk ne ka jing long hok kamla ban ai kaspa na kiri ka perthai kari Amerika ka dei berus pa tam bat ka bainong sngi ba ki ai ru kalong ka ba khamba Henry hatodon ka jing suk kamdan ka jing suk banyo jing penem kata kalong ka jing suk ka bala ban wan si shan na ka jing penem ka jing kemen ha ka donut ka daitang lang bara ka ba pediang ya Jisu Christ bat ya kalat ka baula thau kerpang na ka banta jongi kumno bangingen suk bleu ong bangingen suk ya haki an jonga kalong ka ai ka bas ngau pala kalong kata kalong badan ka jingkermen wat ya ki briu ki bas niu tam nangi walang ilong ki ba pop tam walang isngau bangim bit dor shu an rai don ka jingkermen ha utau Chris ka jingai ki jong oblai ba ka jing pen lang ba Jesus Christ ka play lat na ka banta jongi kini ki long ka kentin ki bo Petros ru Ukraine haka jinge shem shimet jangu bat uji su Christ ni shem ki sanran ki jong uji su rungkat Petros hadien bagi lamat ya utrai ka jinglong badom riang ka jinglong kun pertat ka jinglong jong kita ki sanran kiba nud ban peniap ban ot skor lani ban pa da kading na beneng kejinglong jong ki ka kelabak lebak haba kila sya ya Christ ba unwan ha ka jing im ka jong ki ngiru ngila ban shem ya shem kumjo kam don da ka wei pat kalat jong ka jing pen im like now Christ am don da ka wei pat kalat jong ka jing kala jong ka jing im jong i like tang now Christ kasin jam ka baneng kong ha ka ni ka jing ya shem badon buram kalong ban sngo tho ba mangidon kam ya ka ta ka jing kala bangin snyo tho bangin dan kam ya kata ka bor bayangi on transform on pen kelabak labak namar kajing kala kala banjia tang hangi tang lada ngilas snyo tho lane bangi don kam nak ta kadang sa krena do mene baron kam ya kajing trailang jongi jonga baru Chris habang ngadon kam bangas ngoto bat ngalang ngait bangadon kam ya ka bor jong ka jingkela dehang ta habang ngala paisha u kloy ban kner ka ti ba on transplant ya ka do nut mau jonga une ubreu wala syapting ban yo i gibreu we ubreu ha ka bible
Ula syap tiang ba yo i ki breu tu la lech sa Jisu hakapor men met. Weta. Yang i fiatep ka kerteng jong u kalong uniko dimos. Ya ula kata ada kajing ikai ke jong Jisu bat karukom im ke jong u bat da kata ka nuksa ke bau Jisu ula im bat ula pen kala kata jur ya Nicodemus. Ula long breu wastat. Henry ula nang kwa syu ba unang tip. Ula snyo to bau Jisu ula la ban la ha kajing im jong u. Kwa ban tip syu bat snyo to ru bau Jisu udon kapor. Ya kapan penkela ya ka jing im ka jong Nicodemus. Na kata kada ulet ya ka por men met ban yeshem ya utrai. Kinong hikai ki badon ha kito ki por kim la ban ai ya ka jubab ya Nicodemus. Ki Parisi lani ki rangba lang do lani kino hikai niam kimla ban yarap ya Nicodemus hakaban penhun ya kata kajing kwa kajangu don por ban keli jing keli Jisu la sngo tho ya kajing don kam jangu bar ula ithu lepa ya Nicodemus bau Nicodemus ula terang ya ka ka ba udai shisha ban yo kumubreu Bau don kami ka jing penem hau Jesus Christ. Udah ubreu bastat nreu lawan show Jisu naga daw bau kwa banang tip show. Tika wan ka jing kalibet na Jesus Christ klam da don ka jing bun ktin palat. Uong ya Nicodemus. Hau Yohanes kalanong ka balai ka kot ka balai ong Jisu lam da kapat ya ubreu la ban yo ya kahima ublay. Lam nak hapat ya ubreu la bani ya kahima ublay kani ka kantin kalawan ra ya ka jing kalumar jing mut ha Nicodemus balai ka pla kalong ula long ubreu bastat ubala teblut ya ki babon ki Rai kani ka klep mat la ban peipang ya ka ka bau Jisu ukren kani ka klep mat kapat Keli uang kumnon kapat yang ngala he kat ni kumnon ngala ban lek biang sya ka po jong kme jong ba yang on kapat sngo thu ru sya pang ka ka ba Jisu u keren ning kong ngire ben ya pet khndiat Nicodemus man chu ong pi ba de nong hikai ba kan jaman sim Parisi Udai unung hikai ubreu bersida mensim. Dai uba arsap lani ubreu ba donut uba rang ne rendang. Nicodemus habu yu ya kajing ya kalat nak benda kajing san jong utrang banwat ya kata. Ubadan ya kajing syampang ru ka bajelio. Nicodemus. Namu diurang ba ubala rang ba bat ubasta. Kunjuru Udon ya kijing tip ki babiang kumjuru kaspa achang uru kamdai ka baret ude ubaru spa. Ula ban yo kita kijing tip da ka ba upenlut ya kaspa achang uru. Hendai ka ba compare kalau hagani ka por. Habo ula yu ula observe ula kmi to bhaya Jesus Christ ula snyo to angne ba ukwa ban snyo to bha shu na uta utrai. Now Jesus Christ kadon ngai skam ngandon hapo kajing kadon jong Nicodemus ula de ngai hau Christ namar udai unong hikai ula tip lopa ya kajing tho lopa na ka Bible ba ondon umesaya uban sawan ngai ha kajing buri ke jong kadon jong Nicodemus unjin dala tarai unjin dala shu mudur but unjin dala ngai sop ba uni udai uta away uba ublay ula pa Ula lek hauta ubala ban jubab ya ka jingkeli jongo. Ula chu Jisu. Hanai kalong ka basngau pla ba uneu breu ba pro jabing syampang penban ya ka ba Jisu le uong lam nak hapat ya mem yo le hakahima kibnai. Deu Jisu ude ben pasno tho yo. Kane tang ka jingkela ka baken jado ong Jisu Kamdai tang ka jingkela ka ba kenjado. Kani ka jingkren ka jong Jesus Christ ka bauong lam na kapat yami.
kadai ru ka jingkala ka ba kenja men sim ru ngakwa banya sam mat pi kendiat aba kren shapang ka jing kapat ki ba bun ki brew kim shampang ya ka jing mut kapat ki perkat ka jing kapat kadai tang da ka jing sngo lung men sim ya ka ai ka ba ki brew ki le lani ka pop ka ba ki kilale bat haba la yalap da kinong yalap ban le chakmat ban IT kat ni ka long tang kata ka jing IT ka ba na sabar Hana ka jing kapat ka ba shisha la da pipek bha bat nga na u Matios kalanong ka ba arpu ar kar khat ka balai pinyo wa so pel pinyo e ba u Jisu Christ u ong min e yo try u blay jong me da ka do not jong me baro da ka man sim jong me baro da ka bor jong me baro da ka jingmut jing berkat jong me baro ki jingmut jong kini ki lightly donut men sim kawan hagawai ka banta ngakwa banya tho ro ya pi ya ka jing batai jong ka shakri ka jong ublay ka ong ba ka jing start ka ba shisha ka jong ubreu ka dai ka jing san jong u haki southly ki banta ka ba kini ki southly ki banta ki balong kat kum ka bible ka ong kum no ba ki dai ban san ha ka liang ka ba kan jado ka met physical Kabaar haka jinglong spiritual bakin jaman sim. Balai haka jinglong ba ken jingmut jing berkat mental. Bari kabasau kadai social. Kabasau kan wan haba kini gilai kibana khmat ngilayo. Tika jing kapat akan ni kelepmat kabau Jisu Ukraine kam jaliu ni kedemos kam theo tang ya ka jingmut kabakan jado. Ka theo ya ki mat ki ba kong san bayangi deiban penkela haka med haka mensim baraka dono jongi deiban penkela baki barim ki jongi ki bangila ju thrang ban le kin jano ke baar baka jing mut jongi ke bangila ju nget ya ke ka bala hikai yangi menshwa da ka wat la ka bible kam kersan ru la hikai penban yangi bat ngila nget ya ka Henry haba kren shpang kani ka jing kapat ka bamut ba ka jing kapat na ka jing mut chongi ka de ban wan. Bangem perkat syukum ki ba men shua Henry ngin snow tho ba ka Bible ka hikai bayangi on pengela da ka jing mut jing perkat ka bangi ngi de ban shim. Wai pat kamat kalong ba on pengela yangi na ka met chongi. Namar bangi de besngo tho ba ka Bible ka ong ba ka met jongi ka long ka ying shong ka jong man sim ba khoi baro le se bon ki priu kim ngai ya kani lara man sim ba khoi udei ublei bat ubam kwa ban shong ka jing em ka jonga te balai ngan penjabo ya ka bat ban ye tho ru ya ka jing pen khoi ya ka ta ka met ha ubreu Om day mga mapila ni ki start doktor ki ban ong le kumta ki jing start jong ki doktor bat jong ka perthai baro ki de ki jing start ki ba wan hi na ka Bible na ka tien ka jong oblay bat day ka Bible kan ba bat ka ban batay yangi kumno bangin pen kho ya ka met da ki ta ki an ba oblay la bu hakani ka tien ka jong o kumno bangin bam ngen di na ta ka daw ka jing kapat ka Jisu Ukraine ne kadani kini kimat bakong san bayangi on kapat na ka jingmut jeng perkat ka bor jabe bangin ang perkat syuk kum ki barem hanrai bangin perkat kum ki batamai ha ka jing yalam ka jong uman sem khoj bat ka jing betha jong ka Bible ka baar ban kapat ru na ka ni ka men sem ban na ka do not jongi baka ka bangi ju thrang ban le ya kata ngin no Bar ka jing kapat ka bawan ru na ka met jongi bangin sya yaw man sim ba khoi ngin sya yaw Jesus Christ bon wan shong hapo namar haba u wan shong hapo de hang ta ken be ka donut mau jongi la weng no amen on weng no ladang im sya yaw try ba undon hangi nginom la ban yele persya yaw syaitan
Larangi kwa ban ya percaya ke pop ban ya syaitan ngidon kam ya utrai hang ne hapo ba u ni le percaya uta ubaman namar habo syaitan u yo I ya Christ dan kanyin kanyo ha u bat un pet grat bat unam nut ban wan hajan te kapat ong Jisu mengin kapat ora ong yu Nikodemus baru ong ru yangi baro ukhat yangi bangin IT ka jing im ka jangi show Jesus Christ baun pen kelano bak labak ya kata ka jinglong barim jangi lesing kwa ban perkhat nga kwa ban penlut ya ka por ba bom jukut bat ublai ho ya bang ikren spang ka por ka ba bom jukut ngim ju ya kham sngo tho bhai ka ni ka mat ni shu ong ka jing im ka ba bom jukut henroi ngim la ban define lani ban batai ya kata lanu kan wan ka ke history jong ka tien ka jong ublai ba ka ya tho hatol do ubriu yap menta jia ayu bat onda lese ona Jisu lawan shanongin lek bat onda ngila lek chatangin sa kum no hangta ki pun ki jing kali ki don henroi ki jing kalong ngim ju kham yatip aingu ya ki briu jong ublai ki ba ka Bible ki ba sha ba ka Bible kan keren kitip ya ka ka ban jia hadin bat ke Bible kaya tu lesing ang akwa ban pelut ya kata ke bom jukut bat ublai hatongan ya kalenti ke badai hatong ngalaya menta bat ngadang ya kalenti ke badai hang no ngadon menta ngadon ha ublai ne ngadon shawe kane ka por jong ka jing pusan kaya lam ya u ban wat lat ya ka jing im jong u ya ka jing im jong ir kum jo banlong ki breu ki batamai kene ke jing pusan kala ban wan ho Nikodemus bo kwa banlong ubreu batamai bo unyo ya ka jing im ka ba bom jukot ban tep no ya ki ki barem lane ubreu ba yap jongi yap ya ka pop ban mi pat kum ba yo Christ lapan mi pat ha ka jing tamai jong ka jing im lam dang ilayap ka bamud hane kapat yangi yangi ti kham jaleu kamud bangin lek phai pat sa ka jing bom don namar ka jing sedang yo breu ong no ka wan na ka jing bom don ban su ong no da ka khmat breu ti yangi ni lek sa ka jing bom don bat ka wei pat ka kantien ka ba kham suk banya kran kalong ya ngin yap no kabamut yap yap ya ke jinglong barim jangi baro yap ya ki pop jangi baro yap ya ki jing rengkang jangi baro ka Bible ka ong jing rengkang ka kedau ya jing rengkang ka Bible ka mut jing rengkang ya ki hukum jang oblai kalong ka pop bangin yap no ya kita ki jing rengkang da ka bamut bangin ya pai no syaki an ki jang oblai bangin ya let shau bangin khot ya u ngin kok ngu ya u ngin pendamret ya la de khmat jang u bayangi on pen bat ba kata ka jinglong bat thamai kan sawan pat hangi iwe pe iwe ile kren na ko an pai chapi ki kam ke apostol ka lanong ba san ka khat ka balai pwe ka ong ya une ublei ula kanteu shakti ka mon jang u ban long us bau nong pen ya ka ban ai ka jingkala ka bomot how Israel bat ka jingmap ki pop ka jingkran jong ani ka khat ka ong ka theo ya Jesus Christ bo bleu la kan theo se ka tika mon bo unong bo unong penem om dan da ka wi pat ka kerteng hang no rai tang how Christ ba on penem ya ki benre baro baon pen pai pat ya u Israel syaka jing kala ka bamot bat syaka jing map ya ki pop ki jongki kani ga khat ka kren pang Israel se ki breu kin wo nia yang kani klemat kin ong ko batheu tang yu ki Israel na ya shukwa ban ai lang kot ya pi ka jing batai ka Bible ka kren shai balam da filalong ki Israel ki ba kin jaman sim phinom yo ya ublai kata kalong ka basisha bat ladang imlong ki Israel ki bakenja mensem nginam la ban lek ru shabneng
ngam tip la jutip ne em ba ya katu ka Jerusalem ka bathamai ki don khat ar ki kherdap bar hakine ki kherdap ladon ki kerteng jong ki khat ar ki jaj ki khun Israel larangi kwa ban lai sabneng om don shawai pat bangin lei sakata ka Jerusalem bathamai ha beneng nama dakata ngin sawan hier pat saka khandau sachesen pat dena ta kadang shukwa ban island kot ya kani ke jing batai tapi kwa ban ye tep hangis la ban ye pule company asyusyo lemda yangi lapan kala na ke jinglong gentle saka jinglong Israel ka ba kenjaman sem ngemla ru ban yo mat ya ke jing kapat nginom la da lele ru em kumba ka jing map ye ki pop kadai ke jing ai lang ba ka jing yap uji Christ kabang ngim don hok banyo kajing mahap iki pop kadai tang lang ba jong Jesus Christ bat ngim don hok dalele ru banyo kam dai ki jongi kum ta kadai ru kajing kala ka bamot ka babut kam long ka basuk kajing kala ka bamot dalade nginam la ngimla ban kala bamut dalade lem dangela sha yo try ba onwan namar ba kata ka bor bangin kala bamut kadai ka ban pensyai bor da try hi habangila ailat ya u ban le ya kata lada ka jingkala ka bamut kadai ka basisha ka wan ra ya ka jingkala ha ka jing im ka jong ubreo ka jingkala ka bamut ka basisha bun ki breu ngi i ha ka por bakila kwa ban kala bamut kala bamut hakato ka klep mat herai ondala light nang ta kila long ki ju ki jaj ben reo pare baka jing kapat kam dan haki kala bamut tang na ka jing sngau bangi om ka emotion bon sen ni haka pertai ki kristan ka per ka pertai ki pensyong nong rem ya ka jing ai jangki tang hakata ka bangi ong ya ka emotion herai kam da don pat ka reason ban kala ka bamut pidon kam ya ke reason amda ya ke emotion kan long tang ke result lane ke jing mi haden bangalas nyotu ya ke pop janga ngan ya makmat jong oblay ke reason mut ke mo ong blay wan ngin ya pai nia ngin ya site nia na ka tien janga ke reason kamut ka tien jong oblay ka bor bahkan penkela yangi chi sendan wu samla hadin ba ulalai cek jingnya pulih Bible udah wi betrai ha kedukan ke bahe ba kedukan di jing di hadin ba ulamat ya ke jingnya pulih Bible ke jing kita ke jong se makhu kelajur hau bad ulas ngau ba udah ben priang yo try bada ka ju ke por udon ru ya ke we ke jing kalong ba ulaju bam pisa klop na kinong ai kam ya u hakadukan ba jakab un ai lut ya ke pisal ne ke jing khening dia ka ba biang rai ulale klop da ka ba tu no ya kini ke pisa kala kata ai ke jing mut jong u ba dia ka da anut bad ka penrem ya u de hakane kajing perkhat jong u lakwa ban penbait no ialah ka pop ka ba u ule kumno ba un light no kadan kajing u kajing ele ba kraw kalong lada u ya thu ho neutrai ula ban bekam ya u banengkong lese ula ru ban phasat phatok ya neu breu but lese ula ban ai kajing pensitom ya neu breu neu samla ula kut jeng mot da ka bas kem ngan jit kat ka badai balong ka bainong jongai ki pop ki banga ngalale ha ka bakut ulai kendu ya uni utrai dukan barula plai ki pop jong u bad ula ong balai ngai thu ya piru u ong namar bangala shem ya u Jisu Christ bad ba u Jisu Christ ula pankla ya ka dono jonga bad bangala sngo thu manta bangam dai ban long unong tu lane ubreu penkenya ki an kiba u Jisu labo ngaya thu ya phi ya kani bar ka jing sha ka long u kerpat ong sobha ban ai la pi pene yang ha ka kam ngan sa siu no e ka pisa baro ndai ka bas ngau si ka long ya u la be kam no henry ka jing be kam
kapan kemen ya uru namar ulayo ban plano ya ki pop ki jong u ya ki ba ulale hakmat jong uni ubreu u balalong utrai jong kedukan dak jing kemen uni samla ulalej no ula e no e kam berangkat kalok jong u kilas dang bani im na ka jing im ke batmai ke jing im ke balakta da utrai ke jing im ke ba penkelabak labak kajing im hakabaya kadonut barim jong ula berat no namar kalong ka bapot bat ka bamutlop bat mentala bu hapo jong u ya kadonut ka batamai bala deble da kata ka perfect transplant ka jong blay kajing penkala ya udonut ka batamai bat ka bajanai ka ba blay ula le kajing im ka jong u wala shim ya sen jam bon penbaik no yalade ya ke jing bakla baro bat kani kalawan ra ya ke jing kemen haka mensim ke jong wat kum churu yang i baro lada ngilas nyoto ya ki pop ke jongi bat ngilas ngosi ya ki dai hang ta bangi penon kami ke emotion haka bangin yam ban flash oblay bat ban fly ki pop ke jongi nang ta utrai on sa pentamai pat yangi kasian jam ke baar kalong banai tilut ru ya ka jing im ka jongi rengkat ka jing kongo om de ban shu IT ka jing im ka jongi shu try rengkat ka jing kongo namar klem ka jing kongo ngani tho epi kam don jing man toy ru lar pi pe bhaya ka bible baro ka we ublay ubu ya ki ba pun ha ka bible ban long tang ki dak lau breu un ko ngu ne am kumia ka nuksa jong so adong ublay ubu ya unu so adong tang kum ka dak lau breu un bu ne am ya ka jing shania bad ka jing ko ngu jong u so blay lane un ngek no ha ka jing syukur jong ki wei pat dabi pe ya ka nuksa ka jong samson usnyu ki breu ki ong ka bor ka shong ho snyu an re ka jing bakla ka long ka bakrao ka bor ka shong ho blay baro Henry usnyu ulong kadak jong ka jingko ngo namar ublay ong men nam pendai serti yau. Kalong tak kadak jong ka jingko ngo. Nabi pek bahasa pang kasngi sabatan. Kasngi sabatan ro kadai ka wei na gidak jong ka jingko ngo tang bau kam kalong ka bakam kerpang nama ublay ulale kerpang ya kani kasngi. Kadak jong ka jingko ngo lapin ko ngo ni em. Namar da kajing sait la da kajing bom ko ngo wan ra kajing yap bat kajing syukur kan penrung ha kajing mut jongi bat ngin yale persai ka ten ka jong ublay babun ki breu ki wat na ka bible tang kumno ban target la ni ban penrem ya kajing sisa ka bible ka kren ki sim da ka bible hi ban penrem ya ka bible ndai ka long ka mar khong pong ya ka e ka ublay man yang ngi ban le kata kamut banado mentah ngin ailat no yo blay ban yalam yangi ha ka jingya lan ti jangi bat ulas dang da ka batikna ana kum tau jisu la ong ha kisnran jang uru kum jo wong kum ne ana kum ta jisu la ong ha kisnran jang u la da uno man ban wan na den janga ai ba un len yela de bat un ra ila ka deng phna la da uno ru umon ban bot nadien janga bot yang ban long senran janga wan nadien ba ra yala ka jong ka ding phna iba bon gibri usno tho bakla ne spang ding phna ki prakhat ngan ba ka ding phna ra ka bangasnal ese baret ban kam sting nga deng ka ding phna hang ne hasadam lani bangan ba ra ka ding ka ba he ka ba lese ka ni rangkat lani kam khrau ka ding phna jong jisu kane kam dei ke jingmut jong kadeng phna ka ba jisu ukren ha kane ka khot ka mut ka jingai tilut ka jing ko ngo bar kadeng phna ka thau ya ka jing sha iben ka thau ya ka jing sha kantai ka thau ya ka jing sha banbeng ya ka jing sha isi da no da barok kibreu kadeng phna ka thau ya ka jing leran Barka deng phna ka thau ya ka jing shitom ha ka met ru ba kom choro ka deng phna ka thau ya ka jing yam
baru Jisu ong kumta tapi ku aban bot yang ha kejing ai tilut kalong ke badan kau om dei pin ba ya keding pna ne khmat la ni ya keding Bible ka ong bo Jisu Crusade bangi dei masngo thok keding pna ka mot ka jing je jing jenjar bar ka ke bo Chris ulamat ya ka tangin ya ka khot ka ong nabau ubamon ban pen yala ka mensim undu no ya ka tapi ku aban bot na dian janga ong Jesus Christ pi ku aban pen yala ka mensim pindu no ya ka bamut pinyap baru nuru ubadu no yala ka mensim na ka banta janga un shem ya ka namare ka jing ka basisha om don hanoru unreitang ha u Christ ka bakong san yang ya pi ka long baladangi don ya u Christ ni don ya ka jing larangi don ya u Christ ni don lut ya barok ki kita ki jing kerku ki ba un ai don ki bre ki ba perkat bangan long niam na ka dawang kwa lej beneng don ki bre ki ba long niam na ka dawang syapting ka do jok henry labi kwa ban long niam labi kwa ban long Kristan labi kwa ban yo blai pi don kam ban don yo Christ namar habang don yo Christ ha u don lut kata ka beneng dan lut ke jingem babam jekot dan barok ki bang don kam ha kaliang barok ngamla ban batasyo larangi yap kani kadok kan yap nrei ong lada pi yap nak benta pi do ka man sem nak benta jang kerteng jang a ong Jisu penshem ya ka na ba breu un man toy ayu lada yo e ka protei baro badun do no ela ka man sem lani breu un yapli da ela ka man sem kata ada jingkeli ke Bible ka bo man toy ayu nyo e baro ngindu ya ka man sem namar kandon ke jingkut kandon ke bainong iki baro bar kandon ke jing bisar nabau kun ubreu unsa wana ka buramuk pa jong u lambat ki angel jong u onakum taon ai wei pa wei kat bakum ki jingle jong u Bible ke kran ne ka ong ba unsa wana ka buram pa jong u ke balasya Matthews klonam khan reu kat bar persau du ar penyau ka ong ba onda unwan un ai wei po wei kat bakum ga jingle jong ka Bible haba ka kren sha phangani ka khlam ong ba un ai wei po wei kat bakum ga hok jong lani ka wei po wei kat bakum ka niam jong ka Bible ka ong kat kum ka jingle le ayu meneng rasya kren bahabala ayang iya ka donut ka batamai ngin ya haki anjong utrai ka bamut kani ka jingle kam nei ka jingle ka basabar ki anjong utrai ka ai ka bu Jisu unwan ban ai hangi ka long kat kum ki jingle jongi langi lakko ngu ni nya ki an ki jong utrai de hang ta ba ka jing pen kan wan hangi pe ya kani Jisu Christ penlong ya kajing pen ba kajing pen kam dai ban long ka ba yano ru ban snotho u Jisu u penlong ka ba suk yang i snotho sepang kajing pen kalong ka ba itanar bangi pek ya kajing syakri jong ki preu ki balai ti ki belakongo shaublai ban lek ban ya lap ya ka gospel ban ya tho shaki wei pat ki preu ya ka ka ba utrai ulale ha kajing jongi iki breu ke bala mat ya kata ka operation ke ba job ya kata ka jing poit ke ba job bala bo da donut batamai ki breu ke la mat ya utrai ha ka jing jongki la bi kwa ban ya kendo bat ki breu ki ba comment bat ki ba job le jingo e ki breu ki ba trai sha jingai kum ki missionary ki bala le ban IT ka jing ki jongki shaki cloud ki tap shiki ri ki ba per bat ki bala IT ru yala de sha ka jing shakri Akwa bin pe yo ne wi breu. Oba khat ya u Russell Conwell. Une du breu u balas ngotho ya ka ka jing ai tilot ha ka jing shakri. Ude muktiar ba job ulong Kristan. Ude muktiar ba start. Bad u breu u ba ai tilot ba kendo. Ulas ngotho kamut ayu ban IT how Chris. Baru ne breu
ulayo sngew ya ka wei ka jaka ba ka balang kala trua bandino ya ka jaka ba dia ka yeng mane namar ba om don shu bale jinga seng henry new conwell ula trua da jinga ra dor bo kwa ban ya lap ha ka ni ka yeng mane bat bakin ai udah ketulap kabaret henry uneu breu dan ka jing thmu ka ba ong bon shim tulap henry ula lek ha ka ba IT ka jing bat ula ya lap ha ka ni ka yeng mane hadu kat pra benai hadien kata kin wan nya seng ka ong kila mi hadu lai sha bat ki breu ka balang kala pat uneu breu la IT ya la ka jong ka jing bat ba syakri bat uyo kepisah nrai pendan kam na kebentai lade ula pendan kam lut par na kebenta kajing syakri yau blai hadin katayo konwel la khotno syakanong ba sa Philadelphia haka ba untrai berhaka juk ka jaka haka baru la shem maka balang kala jan yap badeh kata ka por ba uneu briu ula ai ti kajing ban syakri bat ba hadu bagani ka balang kala sei rat ba kala he bat kala job baru new brew nakwa ban ong pi hadu bakila don kam ban thit jakada ka wei pat ban snai yang mane thamai balai bu new brew la IT la khapnya palat bar kata ka yang mane thamai kala khapnya oke barim kala khapnya ulalong uba job wat hakani ke jing thit ula thit e ka jaka tiap tang nyau sense lan mun ong no nyau naya ya ka jaka ro thit naladi khnang ba on kentiu ya ka balang weu khna samla khna ba duk ba pli ula le chu kon well ulong makwa ban le school rei ngam don pisa shu ban kersan ya ladi ro kon well ru ka ju ka pot ula ai ong wan sing jongam ta kamet Onda uniu khna ula lej ula aye kawai ke kot bul he kaya ukum no bun pule hadin kata uniu khna ula sokmen bolola ban pule ula yo e ke kot ha ka jo ka por kom la sai ula man lam sak wi pat khna bar pitip ne em bo konwel ha ka ni ke jing ye dai ke jong u da ka jing ai tilut ke jong u met ban men sim se ka kam jong utrai ya kata ka university la pli namar ki bon ki breu ki las dang ban yo ya ka jing start leng ba ka jing IT jong u ka ba klem bo teng sho kata ka school kala he bha bad kala panlong ye ki ba bon ki breu bakin yo ya ka jing ker khu ki ba bon ha bangi pe chau ne u breu ka jing yetu khana ka lo ba u IT ya ka ni ka kam ya kata ka jing ka jong u bat ya kata ka bor jing syakri jong u sha upat ba ni shem bala namda unu breu ulas nyoto ya Christ ulas nyoto ya ka ek jing mot ban galong Christ bat ban yap ka jing man toy lamda ulas nyoto ya ka ni kumno ula banai tilot ula yap klam dan pisah wat tang khandet ru ula pendan kamlot ya ki pisah na ka banta ban syakri ya ki we ulai rap ya ki breu hakato kapor hadu ke mashispa hajar mut ki kena skol bar kilayo bantip banyo benang bantip bar kum kini ki breu ki breu ke pasnyo tho ya ka jing IT ke ba mot ki bala syaru ya men sema kho ya Jisu Christ ban wan haka jing ke jongki bante la kam ya ki but ban transform completely ya kata ka jinglong barim jongki sya ka jinglong ka batmai ki kam ke apostol ar la pinyau du la pupra de haba kile yosnyau ya kini la dungak ya ki hala ka donut bat kile ya ong hau Petros bara kita ki wei pat ki apostol a para komno nginle kene kadai ka jing tu khana ka Petros ulai ban yalap baki breu kesdang ban snyo tho ban priang bat kilas snyo dungak hakadonut apara kumno nginle tu Petros ulai tho ki wong to pin kala ka bamot banayu but on penaptes ya pi way pa way haga kerteng jong Jisu Christ ya kaban yo ma bi ki pop ba pinyo diang ye ki jing ai umen sim ba kho
Pio sngeu ko ki para lok ki para jor ki para bangit. Pio sngeu ya kani ka khubor jong ka jing ai tilot. Ka khubor jong ka jing ai tilot jong ki brio jong ublai. Ka jing khubor jong ka jing sha jong ki o man sim yo Chris ba un shong bot un operate no ya ka donut barim jong ki. Bible ka ong don kam ya ka wei ka kam ba pin le ka ta ka long kala ka bamot. Habangi kala ka bamot kani ka kin kala ka bamot ka don ya ka jing mut. Kala ka bamot ka thau mut. Kamut ya ka jing mut jing berkat. Namar kani ka jabeng ka jing mut kadai kata ka bor ka ba kraut tam ha ka jing imu breu ban take decision lane ban shim ya ka rai. Kala ka bamot ban ya cakmat kendit ban wan pai no shade. Kala ka bamot kamot ban yaj no da ka wei pat ka lenti ka ba pempat yu yaj mano. Ong Jisu, ong Petros, kala ka bamot ban penbaptis ya pi wei po wei ka keteng jong Jisu. Tang ban syu kala ka bamot dari Bible ka ong pat penbaptis ya pi haga keteng jong Jesus Christ. Ya ka ban yo map ya ki pop. Kenang ba pin yo pdiang ru ya ki jing ai jong men sem bakhoi. Ka jing kala bamot kalong ka basisha. Kalong ka badan ka me baraka jo ka por ka jing kala ka bamot ka mut ka jing kapat. Haka jing mut jeng berkat, haka mensem, haka donut, haka met. Bat haka jing dairu jongi, bat ki wei pat ki breu. Kata kada ki jing kapat ka basisha. Yang ila khot ban sya penbaptis. Yang ila khot ban pediang ya ka jing penbaptis, ban pediang ya Jesus Christ. Rabangi kren spang ka jing penbaptis, balai beran kam penbaptis. Lesa ingan namanya kren mentakamit. Hendai ka wei ka ba kongsan kalong. Lada u Jisu ba klempop. Lada u Jisu ba long ublay. Lada u Jisu ba long uta unong tau unong penlong. Baru unong ai ru ya ka nek ka Bible baru ka wei. Baru ba long ru ublay unong pendem jongi. Balai ba udon kam ban penbaptis. Jubab ka basay kalong namar ba ubu ya ka nuksahangi. Langin ko ngo ni em. Langin bud ni em ya ka ay ka ba ulahikai. Habala penbaptis ya haka wa Jordan da ka ba penyam. Hne ka jingkeli kalong menta hato ki donut mau jongi ki barem. Kidang ne em. Hakata ka jinglong barem. Bayangi lahikai kumta. Bat yangi on penbaptis kumta. Ngam penrem hang ni eno. Henry ngakwa ya pi ban ong. Nadu ka subject ka baningkong. Bayagano kano ka subject ka bangingi kren ngidon kam ban yo shuaya ka jing kren ka approval ka jong Jesus Christ nang ta onsa wanda ka approval jong ki wei pat kinong to jong ka Bible bar ka wei ka ai ka baki kren sapang ka subject ka bangi deban kren balangi shimru ya kane ka jing penbaptis lok ba i lemda kapat yang inginam yo le sut ka hima ublai baru Marcos kan ru gi ong ka ong lemda utau bangai ba on yo pen baptis yo on pen em ba yo bangai yo bom ngai on pen rem ke jing khat hang ni ka long kala ka bamot ke jing khat hang ni ka long sha ba ya phi on pen baptis dei hang ta bo man sem ma khoi phi ai ka por ba pi ple ka jing khang jong ka donot jong phi ba utrai bo man sem ma khoi on rong ha pa ka jing em jong phi ba ya phi on thau thamai pat ba ya nga on thau thamai pat kumbayaw Jesus Christ hadin ka jing penbaptis la pendap da man sem ma khoi kum joro yangi bar kumbayaw Jesus Christ la pronounce la pen bna ba uni ulong khonu ba yo bangas ngau ba kum joro kadanya ka jo ka jing mot bahabayangi la sha la shim ya ka jing penbaptis utrai un kedup yangi bangi long ki kon ki jong amen bleu la hangi ya ka jing kala ka bamot bana bangila bat habangila kala sisha ngila ai tilut hau ngin long ki bala kloi ban tap lang bat u Chris ha ka jing penbaptis nama ka jing penbaptis kadai ka ba don ke jing mut katukan ni ka banengkong ka jing penbaptis ka kamut ka jing tap on tap tang yu balayap ber ka Bible ka ong show ba
ya ubayap on tap no tap ya kijing rengkang jongi bangin yap no ya kijing long barem jongi bangin kepat ya kijing long matmai jongi ha uji sukres ngilayo ya kijing pediang lang ba ukres ban yo ru ya kijing a jong man se hadin bala tap yangi bangila kepat chaka jing im ka batamai ngin sayo ya ka bor na uji sukres ba kijing ai ka kordor bo mun semu blai un wan hangi un pensyat bor yangi un penla yangi bangin le ya ka babha bad ka blai updiang yangi ngin salong ki kristan ki bajop ka jingim kristan ka de ka jingim ka bakmen henry kam de ka jingim ka basuk nga ngam te phies no thu ne me kane u kristan u bashisha u de kristan u badap da ka jing kemen haka parang ong joy baraka jok por ublei haka jinglong kristan jangi yangi kram ai ya ka jingkular bangin yo ya ka jingsuk andai jisu u ya tho yangi ba ka jing im kristan ka de ka jing im ka ba wong abo ya ka white lam om ya ka jingsuk andai ha kran shapang ka jing kmen lani joy kaya per shibon na ki habaya phi habaya ngila sempat na kamta ka kerteng jong utrai ka do kapang henry kamen sem ka dap da ka jing kemen amen kata de ka jing mon habangi yai lang ba ki jing ki jing janjar ki jing ngosi ki jing pangnot ngimat de kita baro henry ki jing dei jong i baro kres habangi don ka bajan ka do not ka kemen baru Kristanu mempat mat ya kata ka jing kemen la ni joy umpat sengot ho ka ka jing mot bandon ya utrai ha ka donut ha ka mensim Matthews la ma sipaur kot ka balai pnyau adu lai fra ka ong utau ba yo pa la ni ka kemena lor jonga om dai ya uban yo yanga ka challenge la ni kata ka jing bo jong ujis Christ ka jing la pikwa dan pinang ijo pa badala ka kami om day ya pi banyo yanga hagini kisngi ki Khatduh dan ki babon ki samla ki snyoto ya ka jing shisha ka ba ka bible ka hikai nrena ka daw ki kami ki pa ki persha ya ki bar ki penbe kin pon kin pa sane shatai kiru ki ya ngai no sha ka jing hikai kani kamut kumta Jisu ong lada ki kmi ki pa jong pi ki dang long hakmat jonga pinom yo yanga kabamut to burom yo pa ba de la kmi jong pi ha utrai om dai ban ko ngu yaki ha ka jing long jong ki nrai ha utrai kat bakum ka ba ka bible ka batai ka ong baru ta ba e yo khon na ne ka khon na lor jonga om daya uban yo yanga baru ta ubam shim yala ka dieng penaban bot na dieng janga om dairu ya uban yo yanga bat ka shushu ka khat ngine sham ba uji su kresu ong baru ta bedang yala ka jing unom yo yanga ka ba mot hang ne bangi hap ru ban shun ye ka jing balain shun ngide ban ye ka ne ka jing jangi hendrain shun ha kan ukuruka kabamot ba lada ka jing jongi kane ka jing long jongi kadang bu ya umau blok ubo penuwit hapreng jong apa do Chris badang perkat ya kaladi om banga perkat yo Chris hang taken nganom yo ya u Chris kadon ka jing yang iki Kristan henrengan ya tho ya pi ba utrai wong don ka jing kemen ya gitu ki bangai bat ki basania bat ki ba ai tilot yala di shau Chris ka jing jit kadai ka jong pi ba jonga hang ni nadu pas dange crunch pang ka jing jit ban sakri yo try ka jing jit ban sakri ya ka perthai kam dai ka jing jit ka basuk apreng jong ka long yeng jongi baru Jisu kam long ka basuk in shimyo Jisu nengin snap ya ka long yeng ka jongi ka long ka ba hadu kata henry lemdang idon shwayo try ha ka jing ka jongi kini baro kin shulong tang ki jing perkat ha ka jabeng ki ba klem trekam rum ki ba bon ki briho protect leng ki ba kwa
ban priang ya Jesus Christ enrai kem yo ya kalat utau ba yo kepala ni ka kemin lo janga om dai uban yo yanga om dai ban yo yanga baru tahu ba shim yala ka deng phna ban bot na den janga ubom shim yala ka deng phna ban bot hadien janga om dai ya ban yo yanga ka Bible ka ong Jesus Christ kam dai ka jing im ka ba khwan man toy tang ya kalade Henry ka dai ka jing kerkhu ya ka jing im ka ba kmen don ki briu ki balai don we briu balai sha pastor balai sha ka patok bara ka jing lap ka jong patok la shem u ne briu udon ya ka life sentence but udu briu bala jupule ka spirit of prophecy la ne ka voice of prophecy but hadin ka jing le jong ula priang ya Jesus Christ but ki bon ki breu ki las dang ban ya lum ban ngap ya ka khubor jong Jesus Christ mang ba new pastor but ka basngo tenan ka long ba new breu uong langadon habar jong ka patok ni hapo jong ka patok langa sa set si jing im ni bangal light load ngan priang ya Christ ha ka jing im jonga namar ba ulamat ya utrai ulamat ya ka jing map baka jing phat ka phatok chong ukam don jing man toy ya u namar uladon ya utrai uladon ya ubakam kerpang baru bakam don kam palat ban ya ka jing im jong uhi shimet jing IT galong ka bakra ngi baro ngi de kinong syak sat mandi ngi long ki koidi sudah ke belasha khom shate hakim rau jong ki pop bar ha ki jing bar ha ki jing long ki bamutlap bar ki jing kerni jong ngi ha ki jing long basneo baro ngilalong kinong syak set patok kibarai om tang syakajing syak set patok nrei syakajing peniap ru jing yap ka ba bom jukot larai ya ki ba bon nangi ladangi ngim shim ya ka rai bangin paino ban kela ka ba mot ban pa shau tra henrei ngila ban yo ya ka jing map berkata ka khambha ban ya ka ba yo map na patok ke jing map no Chris ke khambha ban ni ke bayo ke jing map na patok ngidon kam ban shem ye ke sin jam ha ke bangin IT la desh utrai we samla na China kilong ke ba bhar China ban kala Kristan rewe samla ubdang day ban let college ular shem ye karai ha pren yung Jisu bad ukpa jong kum ka ain dustur jong ki ka long ba tau khon ude ban sumar yauk pa bad ya kakmi ya ki men sim jong ki onda ki layap namar ki sumar kiri kita ki men sim onda ki layap reuni khna olos ngo tho ba om don jingkermen ha ne ki jing ngek buddhist ularai halade ba on pediang ya Jesus Christ ha kata karai ula khot ula chok pa ula shepting man ya tho nrei ong yuk pa ko pa ngalarai ban priang ya Jisu pat ban no ya kata ka dustur jeng long breu ka jongi da ka jing shepting paru lapek da ka jing lengo ba ka jing ting da ka jing dom ha ka ju ka par bar ka kmi jong klem krane ye ya unu khon la shu no ya u nrei ha ka jing snosi jong unu pa ola lek pai berhadian kata ulai kendo yo khun om ko khun ame ko ban but yo Jisu khilai but yo Jisu bar ha jo ka por me de man long ru Kristan u babha how try ba phila shime ka rai ula ban trekam da ki kam phla jong om dei pat bun ki breu ki bom namat ya kum ya gani ke jingkala ban sha ya phir ki kmi ki pa ban priang ya Jisu henry kan don ka jingele ek bakra henry ka ba kongsan ka long bo Jisu la ong ubang e yo pa ba la ka kmi bit dor ban yo yanga ko ki lok ki jor ki para bangai ya kani klepmat ke jing khot ka long IT la de show Christ utrai un thau thamai ka jing im jompi utrai un weng no yo do no ubap ubalap ut changi baro parun bo ingi de donut ke bat thamai
bangin syakri u baronda unwan ngini iu haka buram jong baka jingkhat menta kamet kalong top diang ya u Jisu top diang no ya ka jing hikai jong top diang no ka tin ka jong blai ban bot kat kum ka ka ba ul hikai yangi bato IT la di met ban sem syaka jing syakri ka basisha ya utrai kan rat tu blai un kerku ya pi baro ki blai sngap ki blai sngaw ha kan kamet ba chua ba pentia to pan bono blai ong try hikai yang berai bor yang bangan wat yami na ka dot no janga baro to ni duai try blai jong i bhab nai khu blai ka jing i ko kraw jong me ka jing terwa jong me ban pen im yang i ba ba om don na ka wei pat ka teng ha ka bneng baro lei rei lai tang hami u Jesus Christ to ai ba mangiru in pli ka don ho jong i bangin sya ya me try ba men wing no e jing long ba pop jong i par bangin IT sya me ba men pen thamai no yang i bangin yo mat e kata ka jing khapat ka bajanai in yo mat e kata ka jing long jong me ublai par bayang i on khot ki khun ki jong me shim ti yang i berkani ka khubor ka balayos nyo to ai ba kan kata yang i berkan shong sa hangi ban thau thamai ban yalam yang i syame ublai kham janai ma bi ki pop jong i try i duai ka kateng jong u Jisu amen Aku aban ai ngu yu blai nak benta Khubor pelawan sengi ha kan kamit pra bangai bat ki prolog bios ngau gini Khubor ngai scam ba pi wei pilayo ge jingker khu lengba gini Khubor pelawan sengi tongin penthamai yala ge jing im ge jangi haswa bu Jesus Christ unwan bada kwa ban yu weri pi babin ngau ba ban ya ngap biang la shai gamit haga ju ko por haga ni ga channel KJC communication department but ngap ha ya wer gi weru begin ya ngap ya ga ni Khubor jong ga jing pen em haga ni gi sngi gi ba Khatduh bat bengin pen kut no ni ga jing seng gi jongi tongi ni pendam haga jing duai au blai pa jung yu ba bneng kublai sibon a trai nam tak di Khubor ba ngilios ngeu hagane gamit to a trai bin song sa po not gijongi hoji sha ki do not gijongi kilong ki ba e kumma ande to ai mun sem jong mi unwan song sa po not jongi bat bun penjam bat bun pen ko ngu yangi bengin le e kamon gijong mi a trai Kenang ba anda men wan sini keperthei bayangi on syam balala penkre ialah gejing im gejongi atra ge de klipmat ngakwa ban duai gerpang naga benta kini ki parlok gejongi bios ngeu gini Khubor to ai gi gejing kerku kenang begila ban thamai ladi dagwa priang yeme kumnong penimot nong sius pa ujongki atra ge ne kemit to pen thamai hangi daga bor gejong me lengbau mensim bakoi atra hegani kamit ngadwai kerpang ru naga benta ki khon ki kiti gijongi ai gi gijing ko gijing khia ladang idan kono gijing pang ba gijing sitam topen khia yake bat kumjur atrai ngin yo gijing shat ke bapura kenang milaban syakri yeme khamba na gobe ko por sakoi pat atrai don dekat bar kini gijing seng gijongi kebalong na kawai kamit sa kawai pat. Kenang mangila ban yos ngaw yaka. Kenang magalong kajing mentoy. Haga jing im bakliang kenjaman sim gijongi. Tuma bagi pop gerengkang gijongi. Yagini pan kerteng batyang tamu Jesus Christ. Menta bat hala karta. Amen. Paralog. Kublai sibon. Toay ublen kurku yapi. Tiaso.